Hello, perlok brong apria sobai pi sa chisin ha kana channel ke jonga da ka jingkar parit ke jonga pi baro ki bape ja kana video yo lese don pedang jong pi ki bedang wan thamai kana channel skoba pan ai ke jingkar shan ke jong pi da ba pi share like but subscribe ja kana channel kuble shibun ya pi baro ki bape ja kana video kana ka de ka jingja ka ba ngosi bat ka pas ngo sherkhei ka balami ya ka jingsir hakito kithan kumbangi tip we usamla ubla tip kerteng kum udewa dungri na kasnong nalasar ulaya bit ya ka jingpang kiksau lane rabish hak tin pareng hadin lai benai ba ula syadaj hauksau kumbalai benai menswa une usamla ula syadaj hauksau kat kum ki telong khobor ki balai ulum uklem lej ai dawai lane sim ya kitika anti rabish wa kesin hakito kisngi ki dak kisin hakalai potrik ukla lengkot arah jara punriu ulas dang ban pun iya ki dak kisin ki ba isirkhei kiba kentup ya kejing leksau lane wirksau kejing sawa kaba kum uksau ban kensan bat ulas dang ban yaj daki kiti kejat kum bayaj umrat ka jing le hospital namar ba ulas dang kidom bat ulas dang bandaj ialah kiba haying hasem ki nongsong snong ki hap bante ya u da utelai lawan lam ya usha palanpur civil hospital haka setiap hangap jong kalai puai terik ukula lingkot ka coach ka kia ki doktor ki thu bah kalong ka basir khei bha namar ka jingpang rabis lada kelas dang ban pen iya ki dakisin kalong ka bae ban pen coach bat kala ban sim ya ka jing im ka jing sumar ha hospital ula bitar hadu kata-kata hadu ba ulada ya ki nar jong ka yit khalki bat ki pulit rengkat ka tenat klau ki lahaban wan yarab ban pendem bat ai dawai yo thie yo u ki sinjam ban yada jan kumba khatsan ngut kibriu kentup ya ki bahaying hasem ki balaya bat ya ki tiki kejat chong u ki lahab ban sim ya ka tika ban yada na kane ka jingpang ka jingmaham ka bakongsan ka jingpang rabis kala ban nem pen i dak kloi kala ban simpor daki tayo lane daki benai henrei la daki dakisin kin sedang ban mi umdon lachu ban penkoi lada pi kino ki perlok ki basya da huksau saj ia ka jaka ba da juksau kloi da ka sabon bat ka ka batut kumba khatsan minin lecha hospital baran ban sim ia katika warnom kinsting ia ka jingsya da juksau lada ka long ka barit lane ka balak kham slemru kublai shibun ya pi baro ki bape ya kana ka video ngin se kandupat next video